Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan kane ka channel Mawbynna. Te paralok kyrpang eh ïa ki paralok rawan kiba don sha ka thaiñ Laitkyrhong. Kaba kham phylla ba ngan wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha namar ka jingïakob khwai khabam lashai ka sngi 24 tarik Naibakhadwei 2024 ka dei ka sngi U Blei Sunday. Te ka long kaei kaei kaba sngewphylla namar ba ngim ju ïohsngew koit ba ka don kata ka jingïakhwai khabam ryngkat bad ki khusnam ha ka sngi U Blei. Hynrei lashai ka sngi pat ka don kane ka jingïakhwai khabam bad ki khusnam ha pung Laitkyrhong, pung jong i Bah Kuid Rynjah. Te ngan ïa sngap ba ngan plie sha phi ïa kane ka notice khnang ba phin sngewthuh bha. Ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ryngkat bad ki khusnam. Ha nan i Bah Kuid Rynjah, Laitkyrhong, harud surok Smit, Laitlyngkot. Ka tarik ka dei lashai ka sngi 24 tarik Naibakhadwei 2024. Ka por sdang khwai ka long 9:30 mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Yn pynkhwai ar tylli ki pung, ka pung kaba lai bad ka pung kaba saw. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak tyngka, kaba ar phin ïoh 30,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000, bad kaba san 3,000, bad ki consolation prize 20 tylli mar 1500 tyngka. Te ym shah ban wan die ja ne sha namar la dep ai wai. Yn ai khwai tang ar tylli ki pung, ba lai bad ba saw. Ym ju ai khwai sngi lait na ki competition ha kane ka pung. Yn ai shuwa da u temporary sticker ha ka 24 tarik Naibakhadwei 2024 por mynstep 6 baje. Bad yn ai por tang 1 kynta ïa ki temporary sticker, yn weng noh ha ka por 7 baje mynstep. Mut lashai dang step yn shah ban buh jaka bad ai shuwa da u temporary sticker ha ka por 6 baje mynstep. Kan don ruh ka lucky draw lashai ka sngi ha kata ka sngi. Yn theh dohkha thymmai 350 kilo ha ka 8 tarik Naibakhadwei 2024 por mynstep. Ym shah ban thew ïa ki kha silver ne kha biket. Ym shah ban bsa jingbam katbym pat te ka por khwai. Yn don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha kata ka sngi. Te lada phi kwah ban tip khapniah sngewbha phone ha kine ki number. 8798209055. Lane 8837075331. Lane 6009731784. Lane 8414949023. La pynïaid ïa kane ka competition da i K Rynjah. Te nga ngeit phi la sngewphylla hi baroh ki paidbah kiba sngew ïa kane ka jingpynbna jong nga Mawbynna, hynrei ki nongpynïaid khamtam i Bah Kuid Rynjah i la ong ba kane ka jingïakob khwai khabam lashai ka sngi ha Laitkyrhong kan ïaid beit shakhmat wat la dei ka sngi U Blei. Namar ba bun kiba shong ba sah ha kane ka dong ka thaiñ Laitkyrhong hi baroh kawei thaiñ Smit ki dang bun bha kiba dang dei ki niam Khasi. Te nga ngeit ba phi la sngewthuh ïa kaei kaba nga pynshai sha phi. Te kito kiba kwah ban leit shim bynta sha kane ka jingkhwai khabam hapoh Laitkyrhong te kin leit beit lashai dang step. Namar ba bun bah ki paralok lane ki paralok rawan kiba don sha kane ka thaiñ ki dang dei ki paralok kiba ki dang don ha ka niam Khasi. Te tang kane, khublei shibun ïa kito kiba sngap ïa kane ka notice kaba nga pyntip sha phi wat la ka long kaba sngewphylla halor kane ka competition khwai dohkha ha Laitkyrhong. Te tang kane, khublei shibun.